Ki pulit ke East Janja Hills rengkat ke jingirap ki dikot ke State Disaster Response Force kileo ban seno ka met jeng we brio ba 48 itu ke kerteng na ko be krem doyong ka badan East Janja Hills. Kani ka krem doyong ka dei ka badan ka snau molat beri sumer bat ka krem doyong ka blashu no bat ka bladap de ko Ya kamet jung nu brio layo ban seno ha ka shpo trek ujemang arajar arpun rio kumba ka por khat arab jemen sngi hadin ke jing trishtom janggi bor ke bedikmi. Ya kene ka met lalap nengkong baka per halor ha kene ka krem nado ka kandai trek ujemang. Ndrei ki bor arab kile kendo e jing e ka bakraw ban seno e ka na ka daw jing jelio pelat jeng ba jing e ka jaka ka badan saudong kene ka krem doyong. Superintendent ki pulet ke distrik East Janja Hills Pankaj Kumar Razgania ulieto baya ka met lala ban sei di pulet rengkat ka kenhon SDRF ban mentala penbiang ya barok ki kenon an badan kam malapha ka met ban le ka postmortem ban lap ya ka daw penrai jong ka jingyap. Hado belayo ek ka kubor ki bor pulet ke 4 la ban pensyai bonu brio ude ne ai bat ka ga bala penong yu ban do no ela ka jingim. Bat ki pulet ki lapen pa bugajing toket ke babania akarang ya chakamat andala yo ru ya ka report na ka postmortem on sala ban le ka badan kam. Bat andala pendep ya barok ki kam ke bedai bat ka an. Lele, pikalan. Kanda pi tarai kan ni ka bisa. Kali jauh na kan ni. Ba, ka hospital tinggal aja kai nang ni. Binti aswa hang ni hadu nda de por kamu. Sister, hapsi ukat no ma? Ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo. Namarman ka way pa ka way ka minsim ka long ka bakordor.